Ïaroh ïa U Trai, sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba donbor tam ka jong U Jisu. Te ha kane ka video ngin ïa kren shaphang kane ka bynta kaba kaei ka daw kaba pynlong ïa ki briew ba ki hap ban mih noh na ka balang kaba ki don. Te don shibun kiei kiei lada ngin ïa kren halor jong kata ka bynta. Te hynrei nga ngan wanrah ïa kaei kaba nga ïohi. Te bad kan long ruh ka jingkyrkhu ïa kito kiba lada ki kwah ba ki khun jong ka balang kin ym mih na ka balang kaba ki don. Namar ba kam long hi kaba sngewtynnat ba lada ki khun jong ka balang kin ïa mih noh na ka balang, la ju don hangto, la ju heh, la ju san hangto, la ïa rung, la ïa mih. Mynta pat yn mih noh, yn leit noh shawei haba ïa mane ïa u juh hi U Blei, khlem mane ïa uwei pat U Blei. Te hooid ka jingmih balang kam long re kaba bym don jingmap kumba don kiba ong ba ki la klim balang, te hynrei kam lei lei re kata namar balei lada ki mih mynta na ka balang Presbyterian ki leit sha ka balang U Blei, ki mih na ka balang U Blei ki leit sha ka balang Fellowship. Te ka mut ba ki la leit mane ïa U Blei thaw lane kumno kumno, hynrei ki mane beit ïa u juh hi U Blei. Ki ngeit beit ïa ka kyrteng jong U Jisu beit hi. Namar khlem U Jisu ngim lah hi re ban poi sha bneng. Te hynrei ki don kiba sngewthuh bakla ba da phet balang ka mut la leh pop, ka mut la klim, te kam long kumta. Te hynrei wat lada kam long kumta ruh, ka mut kum ki nongsharai balang, kum kiba dei kiba heh duh, kiba dei ban peit ïa ka bha ka miat jong ka balang, ki la dei ban pyrkhat bha shaphang kane ba ki khun jong ka balang kin ym ïa phet balang re, ba kin ïa don beit hangto, namar balei da ki phet shawei ruh ka mut ki hap ban mane hi ïa U Jisu. Te ka daw tynrai ka long ba bun kim leh kein katkum ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Te mynta ne, mynta ki Khristan mynta ki la stad bha. Mynta phi tip u kham stad uba shong shuki ban ïa uto uba ïeng na pulpit. Namar kata u hap ban stad bha ban kren, u hap ban hikai katkum ka ktien ka jong U Blei. Namar lada kim hikai katkum ka ktien jong U Blei ka mut, ka pynlong ïa ki ba kin ym hun shuh kein ban don ha kato ka jaka, namar balei ba ki la hikai shabar ka balang bad ki sdang ban leit wad noh sha kiwei pat ki balang. Balei ban ïoh ïa kata ka jinghun kein kaba ki kwah. Te ki don ki balang ki bym pyndep ïa ka jingpynbaptis ngam um. Te lada phi kwah ban tip ïa ka jingshisha shaphang ka jingpynbaptis ngam um, te namar une u King James u khlem pynkylla ïa kato ka ktien baptis. Hynrei u ong ïa ki briew ki mat ïa sngewthuh hi. Namar kata ka wan beit da kato ka bym dei kein da ka ktien kaba ngi lah ban sngewthuh. Te phin peit na poh dictionary baptis ka mut kumno. Baptis ka mut wieh lane pynngam. Ym dei re kato kaba shu tah. Te tang hata ruh phi la dei ban sngewthuh kein ba ngim dei te ban pynkhun iwei i ktien khyndiat na ka ktien ka jong U Blei, ngim lah te ban pynbakla ban ong ba, da tah ruh um lei lei, da synreit ruh um lei lei, da pynngam ruh um lei lei. Te hynrei ngi dei ban sngewthuh bha shaphang ka jingmut jong ka ktien baptis. Bad phin ïohi ruh ba la kren bun sien shaphang ka jingpynbaptis, la kren bun bun sien ha ka ktien ka jong U Blei, ka mut ka long kaba donkam bha ba ka kren ruh shaphang ka jingkylla kaba mut. Te i khyllung iba dang rit in ym pat lah ban kylla kaba mut. Te nga la ai ha kato ka jinghikai shaphang ka jingpynbaptis. Te ki don pat kine kiba, kumta kein ki wad daw, ki ong kumno pat uto u dakaid halor ka diengphna, kumno pat uto u aïu u poi sha bneng. Hynrei ngan sa ai jinghikai ïa phi, u dakaid halor ka diengphna u khlem poi sha bneng, u poi tang ha paradise. Bad ka paradise ngan sa pyni ïa phi bad ki dkhot Bible, namar ba kane ka bynta mynta ngan ym ïa kren shaphang kata, ngan sa pyllait kyrpang shaphang kata ba u dakaid u khlem poi re sha bneng, u poi tang ha paradise. Bad ngan sa ai i jinghikai i ba lyngkot, kane ngan sa ïaid beit la ka jong. Te hynrei ngan shu batai ba lada ha kata ka balang kaba ki don kim pyndep ïa ka jingpynngam um, ka pynlong ïa ki ba kin mih balang noh, ba kin leit noh shawei. Lada pynlong ïa ki ba ha kata ka balang kim leh ïa ka jingsait kjat, te U Jisu u leh ïa ka jingsait kjat, ki mih noh na ka balang. Te lada jia ha kata ka balang kim leh ïa ka, kim ïa duwai thylliej ei ei kumto ha ki jingseng duwai, te, lane ban hikai shaphang ka jingduwai thylliej ei ei kumto. Lane kum ha ka por revival la pynthymmai ïa ka rukom shakri Blei hapoh ki balang, Presbyterian phi ïohi ka don katu ka revival ka mut ka jingïarwai kaba khlem kut shuh haduh ba ki briew ki ïoh mynsiem bha. Te hynrei katu ka la kut noh ha jingshisha dei ban don ka praise and worship namar lyngba katu ka revival ka pyni ba ngi donkam ban leh ïa ka praise and worship. Te kum mynta ki don pat kum ha ki balang U Blei ruh mynta ki don kiba leh ïa ka praise and worship, ki don ruh ki bym leh. Te ki don kiba thut noh bad ki mih noh kein. Te hynrei kum ki nongsharai jong ka balang, kum kiba dei ban peit thuh bha ïa ka bha ka miat jong ki khun Khristan ne em, ki la dei ban pyrkhat kein ba kin ïaid beit thik thik katba kum ka ktien ka jong U Blei khnang ba ki khun Khristan kin ym ïaphet balang te. Te lada mynta ka don beit ka praise and worship, ka don ka jingpynngam um, te ka don ka jinghikai ban duwai ïa ka jingduwai khylliej. Te ka mut ka don ka jinghikai ba ym long ban bam kwai, ban dih ki cigarette kiei kiei, ban kiew hapoh pulpit. Te ka mut ka la long beit complete, la don ka jingsait kjat. Te ka mut ki briew ki mih shuh kein na ka balang. Te hynrei na ka daw ba kim hun ne em. Te na ka daw ba kim hun ka pynlong kein ïa ki briew ba kin mih na ka balang. Te hynrei kaei kaba nga kwah ba ngan ai jingmut pat ïa phi. Te ka long ba lada phi shu pyndep ïa kane ka jingpynngam um, phi la shu pyndep noh sha kiwei pat ki don ki pastor kiba phim donkam ba phin leit rung balang. Te hynrei kin shu pyndep ïa phi tang ka jingpynngam um, hynrei phi shong sah beit ha ka balang kaba phi don. Te lada ki beh balang ïa phi te kata te ka sah ma ki namar ba ki beh ma ki. Te hynrei lada kim beh phi lah ban shong beit ha ka balang kaba phi don namar phi la ïoh ban leh, phi la ïoh ban pyndep ïa ka jingpynngam um. Te ka praise and worship lada phim ïoh re hapoh ki balang kiba phi don, ha ïing phi ïoh hi ban leh, ha ïing phi lah ban leh hi, te ka mut tang kata hi bad phi lah ban pynbeit ïa ka jingim ka jong phi, phi lah ban mih na ka balang kaba phi don. Namar ba ngan ïathuh ïa phi ka balang hangne ha pyrthei em, kam don hi re kawei ruh kaba janai. Don beit hi jingduna hangno re hangno, hangno re hangno, namar balei ngi dang dei tang ki briew. Te hynrei tang ha bneng. Te hynrei ngi hap ban pyndep pat kein ïa ka hok ka jong U Blei. Te hynrei lada ki beh pat te ka ïaid da kawei kein, ki beh te phi leit noh ha kawei pat kein ka balang wei ba ki la beh. Hynrei lada kim beh re, te ka mut phi shong beit ha ka balang kaba phi don, ym lei lei re phi pyndep beit ïa ka hok ka jong U Blei. Phi hap ban pyndep ïa ka hok ka jong U Blei, te phim donkam ba phin phet balang. Te nga shait pyrkhat bha, nga buh hi ka jingduwai ha kine ki balang kiba bym ju don re ka praise and worship ba shu rwai beit kumto, rwai tang kumto kawei ka jingrwai ka mut phet don lai dkhot ne san dkhot ki la shong kumto ka mut kam rhem te. Kata ka rukom shakri Blei jong ngi kam long rhem. Te nga shait pyrkhat bha shu mut mynta shuwa ban sdang ka jingïaseng la rwai kawei ka jingrwai. Te to da la ïa duwai la rwai biang sa kawei ka jingrwai. Khreh ban ai ka ktien U Blei la rwai biang sa kawei ka jingrwai. Te da dep nangto ruh la rwai biang kumno kumno san tylli ki jingrwai ki rwai dei. Te namar kine ki balang kiba don hajan hajan ïa long jingïaseng haduh lai sien saw sien. Te lada ka slem ka jingïaseng ka mut ym lah shuh ban beh. Te lada ong ban leh ïa ka praise worship kan sa ktah ïa ka por, te ka mut ha jaka ban rwai tok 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 kumto ne em, shim beit shisien shim te, kato san tylli kato ka jingrwai la rhem te da rwai. Ka mut la rhem bha shu mut kum hapoh balang Presbyterian lane kum hapoh ha balang U Blei, kata nga shu ai jingmut, ngin ïa buh jingduwai ba kin leh ha kata ka rukom kein khnang balei ba ki khun jong ka balang kin ym ïa phet balang te, namar ym itynnad em ban ïa phet balang te. Te hynrei ha bym hun te ha phet kein. Ha bym don ka jinghun te ki phet. Te hynrei lada kine ki nongpynïaid jong ka balang pat ki pyrkhat thymmai beit noh ne em. Da kaba ki pyrkhat thymmai ka pynlong pat kein ba ki khun jong ka balang kin ym phet kein. Te mynta ka la wan hajuh hi nga la kheiñ san tylli ki jingrwai, te lada rwai lynter beit kumto, mynta la pule sdang, la ïa rwai ka praise and worship, la ïa ïaid beit kumto, ha last rwai sdang kawei ka jingrwai, te ka mut la lah em ban pyndep. Te ki don pat sa kine, ki don pat ruh teng teng pat ki leh ïa kane ka jingkhawai dap snem ïa kiba ïap. Katba ïa U Jisu ngi khlem ïa khawai re. Namar ba ïa U Jisu te ha ka Good Friday ngi ïa shah jingit. Te hynrei da la ïap ki kmie ki kpa, la ïap ki bahaïing bahasem, ki ïa khawai dawai. Te ka mut ka la ïaid shabar ka ktien jong U Blei. Ba ka ktien jong U Blei ruh ka hikai hi shaphang ka jingkhawai dap snem ïa kiba ïap. Ba kam long kaba dei. Namar U Blei jong ngi u dei U Blei jong kiba im. Ngi dei ban shu kynmaw, ngim dei ban pynlong jingïaseng na ka bynta kiba ïap. Te ki don shibun ki dkhot Baibl kiba kyrshan ïa kata ruh ba ngim dei ban leh ïa kata. Te Dei namar kata ka daw ka pynlong ïa kane ka jingïaphet balang. Te mynta pat ki don sa kine ruh ki nonghikai kiba ong ba dei ban pynbaptis beit tang ha ka kyrteng jong U Jisu. Ym dei ban pynbaptis ha ka kyrteng ka jong U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, ka ong kumno ka ktien jong U Blei, Mathaios 28 ni pat. Ka ong ha ka kyrteng U Kpa, U Khun, U Mynsiem. Hana ym dei re ban pynbaptis ha kane ka rukom. Te hynrei peit, U Jisu u ong kumno. Mathaios 28, ka lynnong, kane ka dkhot kaba 19, U Jisu u ong, namar kata keiñ, to khie leit noh ma phi, to pynlong synran ïa ki briew baroh, da pynbaptis ïa ki ha ka kyrteng U Kpa, bad ka jong U Khun, bad ka jong U Mynsiem Bakhuid. Da hikai ïa ki ban sumar ïa kiei kiei, ïa kiei kiei baroh, kat kiba nga la hukum ïa phi. Te U Jisu hangne u la hikai shuwa ba un kiew noh sha bneng, u la hikai ba dei ban pynbaptis ha ka kyrteng jong U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Mynta pat ki mih pat sa kine ki nonghikai kiba ki apostol, ngan pyni ïa phi ne ka dkhot. Te ki mih pat sa kine ki nonghikai. Peit, ngan pynsngew ïa phi kane ka dkhot, Kam ki Apostol, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 38. U Petros u la ïathuh ha ki, to phin kylla kaba mut, bad yn pynbaptis ïa phi uwei pa uwei ha ka kyrteng U Jisu Khrist ïa ka ban map ïa ki pop, bad phin ïoh diang ïa ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid. Te hangne pat la mih pat sa kine ki nonghikai kiba ong kumno, kiba ong ba u Petros u hikai ban pynbaptis beit tang ha ka kyrteng jong U Jisu. Ym dei ha ka kyrteng U Kpa, U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Te ki la ïa mih balang keiñ ki briew, ki la ïa mih noh kiba don na ka balang Katholik, ki mih noh namar ba u Martin Luther u la mih noh namar ba ka don ki jinghikai bakla. Te la don keiñ sa ha ka balang Presbyterian, te kim leh re ïa ka jingpynngam um, te ki la mih noh, la mih noh sa ka balang, la mih noh sa ka balang U Blei. Te la dep pat sa ka balang U Blei, te kam don re ka praise and worship. Ki mih noh sa na ka balang U Blei, mih sa ki balang fellowship. Mynta pat na ki balang fellowship, mih sa kine pat, kiba ong kine ki fellowship ki la ïa bakla lut khait baroh khoit, namar ba dei ban pynbaptis tang ha ka kyrteng jong U Jisu, te hynrei ki ïa pynbaptis ha ka kyrteng jong U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Ym donkam ha kitei kiei kiei baroh khoit. Tang ha U Jisu la biang, namar ba u Petros u la hikai ïa kata. Bad donkam ban pynbaptis arsien. Namar ba ki kylli ki ong la pynbaptis ïa phi, phi la ïoh ïa ka jingpynbaptis, ki ruh ki la ong kumno, ki la ong ba ka jingpynbaptis jong u Ïoannis, te ong em, donkam ban pynbaptis biang. Te ka mut kita ki briew ki la ïa wan ban ïakynduh ïa nga ruh hangne. Ki la wan ban ïakynduh ïa nga hangne. Bad ki la ong donkam ban pynbaptis biang ïa phi. Namar ba ki synran ki jong U Jisu ki la ong ba kiba la dep ban pynbaptis ha ka kyrteng jong U Kpa, U Khun, Mynsiem Bakhuid, donkam ban pynbaptis biang sa shisien ha ka kyrteng jong U Jisu. Te kata ka la pynlong kane ka jingïaphet balang. Te ngan pynshai ïa phi halor kane ka bynta kaba kine ki briew ki ong ba donkam ban pynbaptis tang ha ka kyrteng jong U Jisu, hynrei ynda kita ki briew ki la leit. Te nga dei ka briew kaba shait ïakren bad U Blei. Te nga la kylli noh keiñ na U Jisu, nga ong Jisu to ïathuh ïa nga hato kito ki briew haba ki ong kumta ki la ong ïa kaba dei mo. Te U Jisu u ong ïa nga em, kito ki briew ki la bakla. Pha sa pynshai ïa ki, lada ki kohnguh ka bha, lada kim kohnguh te ka sah ha ki. Te nga ong te kumno pat pa, ki ong hana, kane pat ka dkhot, kane pat kaba u Petros u la ong ba dei ban pynbaptis ha ka kyrteng ka jong U Jisu, khlem ong re ha jong U Kpa, khlem ong re ha jong U Khun. Phi tip U Jisu u kren ïa nga ha kata hi ka khyllipmat, u ong ba ka long kaba dei ba ki ong ba donkam ban pynbaptis biang ha ka kyrteng ka jong U Jisu, namar balei phi tip? Namar ba kito ki briew ne em, kito ki briew ha shuwa ba U Jisu un kiew sha bneng khlem pynbaptis te ha ka kyrteng ka jong U Jisu. Hynrei la pynbaptis beit da u Ïoannis ïa ka jingpynbaptis jong ka jingkylla kaba mut. Bad U Jisu hi ruh u leit ban shah pynbaptis ha u Ïoannis. Te ka mut kito ki donkam kein ban pynbaptis biang namar shuwa ba un kiew sha bneng u la kren ïa kane ka bynta, u da ong da hikai, u da ong kumno, u da ong namar kata kein to khie leit noh ma phi to pynlong synran ïa ki briew baroh da pynbaptis ha ka kyrteng jong u Kpa bad jong u Khun bad jong u Mynsiem Bakhuid. Te ka mut hangne kine ki synran ki jong u Jisu ki khlem shim shuh ïa kane ka kyrteng jong u Kpa bad jong u Mynsiem Bakhuid, hynrei ki la shim beit tang ka kyrteng ka jong u Jisu. Namar balei? Namar ba ka mut ba kin kohnguh ïa kaei kaba u Jisu u la hikai. Namar ka jingpynbaptis jong u Ïoannis, kaba u Ïoannis u la pynbaptis, U Blei u la ai bor ha u Ïoannis ban pynbaptis ïa ka jingpynbaptis jong ka jingkylla kaba mut. Te kane ka jingpynbaptis kaba mynta ruh ka dei jong ka jingkylla kaba mut hi, tang ba ha kato ka por khlem shim ha ka kyrteng ka jong u Jisu, namar kata u Jisu shuwa ba un kiew sha bneng u la kren ïa kane ka bynta ba dei ban pyndep ha kane ka rukom. Te ka mut ha ka kyrteng u Jisu, ka mut ha ka jinghikai kaba u Jisu u hikai. Namar kato ka jingpynbaptis kaba la pynbaptis da u Ïoannis, ka mut ka ïapher kein bad kane, namar ba hangto u Jisu hi ïa lade u dang leit shah pynngam ha u Ïoannis. Hynrei da u la leit, u la batai kane ba u da ong ruh da hikai ïa ki ban sumar kiei kiei baroh kiba nga la hukum ha phi. Te u da hukum te ban pynbaptis ha kane ka kyrteng, te ka mut ngi dei ban ha ka kyrteng u Jisu, ka mut ha ki jinghikai kiba u Jisu u la hikai. Te hynrei kito ki briew pat ki la ong ba kine ki fellowship ruh ki la ïa bakla. Ym tang kata, ki la ong ym long ruh ban shna ïingmane. Ki la ong ym long ruh ban shna ïingmane. Ngi dei ban ïa pynlong jingïaseng beit ha ïing, hynrei kata ka long kaba bakla. Nga la kylli na U Trai hato ka long papa ba ngin tei ïa ki ïingmane. U Trai u ong ba Korinth nyngkong ka lynnong kaba 10 dkhot ba 31, tharai u dang bakla. Hooid, ka ong kumno, namar kata, lada phi bam ne lada phi dih, ne lada phi leh kaei kaei ruh, kaei kaei ruh, to leh phi ïa kaei kaei ban pyndon burom ïa U Blei. Te haba ngi tei ki ïingmane, ym dei ba ngi pyni khlem, hynrei ba ngin pyndon burom ïa U Blei. Ngi kham suk kein don ki ïingmane, lait ka slap, lait ka lyer, lait ka sngi, lait ka kynrum kynram ha ïing briew te. Wat la katta ngi pynlong ki jingïaseng ïing ha ki ïing briew, hynrei baroh shi sngi phi leit pynlong beit ha ïing briew, phi mut kaba suk seh. Kam dei ka kam kaba suk. Ka ïing, ka jingïaseng ïing te shi taïew la long hangto, shi taïew la long hangto, hynrei ban shu pynlong ha kajuh ka ïing man la ka sngi U Trai ruh tang kiba la ai bor U Blei, hynrei man la ka sngi U Trai phin shu leit pynlong beit ha ïing. Te kita ki briew ki ong dei ban pynlong jingïaseng beit ha ïing namar ki apostol ki ïa pynlong ha ïing. Te ba dang sdang ka jingshakri te hap pynlong shuwa ha ïing, kein pat ïoh pisa re ban shna ïingmane. Ka long pop se ban ïa thaw ïingmane. U Jisu u ong em, kam long pop. Namar pha ïaleh ïa kaei kaei baroh ban, namar pha ïaleh ïa kaei kaei baroh ban pyndon burom ïa U Blei. Da phi ïa tei ki ïingmane kiba bha sa katno katno ruh ym lei lei lada phim don ïa u mynsiem jong ka jingsarong. Kam lei lei. Ka jingphong ki jaiñ kiba rem, ka jingtei ki ïing kiba rem, kato baroh khoit ka dei ka jingkyrkhu ka jong U Blei. Lada phi leh da ka jingkmen, da kaba phi ai burom ïa U Blei, khlem da sngew sarong sngew khlaw, khlem da ibeiñ, kam long pop. Nga ju pyrkhat, nga ong Trai, ynda me la ai nga ka ïing kaba itynnad, kaba style, kaba best bha, hynrei ngan ym long kata ka briew kaba da wan ki briew ngan phah lut juti noh habar lane ngan wit ïa ki briew kin sa wan ban pynjaboh ïa ka ïing ka sem jong nga. Lada long kumta te ka la long pop kein. Nalor ba U Blei u la kyrkhu, nalor ngi pdiang sngewbha ïa ki briew, nalor ngim isih ïa ki briew, nalor ngim peit ïa ki briew ba ki wan ha ïing jong ngi, teng teng da la leh khuid palat, la salia ban rung ki briew ruh, la shu pdiang burom tang ïa kiba sngewmon sngewmon. Te kata te ka long pop kein. Te hynrei haba ngi tei ki ïing ki sem, la ka dei ka ïing mane ne ka dei ha ïing la jong ne, haba ngim don ïa ka dohnud jong ka jingsarong, kam ju long pop re. Hynrei kan pyni pynban ïa ka burom U Blei, ani kine ki briew katne ka jingriewspah, kiba best best ha ïing ki don ïa, hynrei peit ki pdiang sngewbha, peit kim long subani re, kim long re kata kata. Hooid ngi dei ban pynkhuid, hynrei kata ka jingleh khuid jong ngi haduh ba ngi wit noh ïa ki briew, kato ka pynlong pop. Te hynrei ngi shna ïing mane balei? Ba ngin suk ban shakri ïa U Blei. Kam long pop ban shna ïing mane. Te la hikai ong ym dei ban ïalum jingainguh. Te hynrei ka ktien ka jong U Blei ka ong wallam ïa ki jingainguh. Te shibun kita ki jinghikai kiba mih. Te kaei ka, kaba ngan ai jingmut ïa phi, lada na ka balang kaba phi don kim ïa beh balang re ïa phi. Te ka mut ba phi lah ban pyndep hi kine kiei kiei baroh khoit. Lait noh tang ki balang kiba la long shaba palat hi. Te la long shaba palat hi, kam ïahap shuh hi katkum ka ktien jong U Blei, hynrei lada kum ha ki balang Presbyterian phim donkam ban mih balang, lada kim beh ïa phi, phi lah ban pyndep ïa ka jingpynngam um. Te phi lah ban leh hi ka praise and worship ha ïing. Te hynrei lada kine ki nongïalam jong ka balang ki kham stad, ki stad ha U Blei, kim kwah ba ki khun jong ka balang kin ïa phet. Te kin ïa pyndep lut kein kine kiei kiei baroh khoit ba la thoh ha ka ktien ka jong U Blei. Te ka mut kin ym don shuh kata ka jingïaphet balang. Te hynrei ngan shu ïathuh ïa phi, da ngi ïaphet balang ma kane ruh, phin ym shim re ka balang kaba beit hapoh pyrthei. Te hynrei lada kin ïa pynbeit hi kine kiba la don, kata hi kan kham bha. Te hynrei ban ong ka jingduna te ym lah lait re. Teng teng para bangeit ruh ki don ka jingïabishni, ki don ka jingïapynhun, ki don ka jingïapher jingmut, ka don ka jingbym ïasngewthuh jingmut. Te hynrei kaei kaba donkam ba ngin leh, ka jingpynbaptis pynngam um ngi donkam ban leh. Ka praise and worship ka long kaba donkam haduh katta katta. Namar kata ïa ka jingrwai Salm balei la buh hapdeng, ka dei ka mat pdeng kaba ngi donkam. Phi rwai tang shi ar dkhot lai dkhot, pat rhem shaei, la ïa shong noh. Te ka mut um pat rhem te kata ka mynsiem, namar ha ka por ba ngi rwai ka jingrwai praise and worship ne em, dei kum ha katu ka por hi ba U Mynsiem Bakhuid u ïoh ban hiar, u ïoh ban pynkhiah ïa ngi. Te lada ka praise and worship lada ngi ïoh tang shiteng kynta ruh ka mut ka la myntoi bha. Te lada ngi long jingïaseng haduh lai sien saw sien, te ngim ïoh lad re ban leh ka praise and worship namar kine ki fellowship te ki kumta mo, ki long jingïaseng tang shisien shisngi, te ka mut ki lah kein ban leh haduh shi kynta ruh. Ma ngi pat ngin ym ïoh re ban leh haduh kata, te da ngi leh tang 20 minit ruh ka la myntoi. Lada ngi leh, ka mut ngi bati noh te katu ka por kaba ngi shait pynlong, ngi shait ïa rwai, mar syn sdang ka jingïaseng ngi la ïa pynlong kumto, khreh ai ktien U Blei, da la dep, kumto, kumto, kumto. Ka mut la ïoh beit kein san hynriew tylli te ki jingrwai, te la rhem em, la rhem ha katu ka por la wan te U Mynsiem Bakhuid. Te lada ki leh ïa katu, te lada ngin hikai ïa ka jingduwai thylliej, hooid ka jingduwai thylliej, kam donkam ïa ngi ban duwai hapoh ba don ki briew, ngi lah ban duwai ha ki ïing ki sem ki jong ngi, tang ba hap ai katu ki jinghikai. Te kum ka jingseng sait kjat lada ngi leh, te kum kane ka jingkhawai kiba ïap lada ngin ym leh shuh. Te ka mut, ka aïu kein, ka mut, ka pynlong ba ki briew kin ym phet balang kein. Ka pynlong ïa ki briew ba kin ym phet balang namar balei, ba ki ïaid beit katkum ka ktien ka jong U Blei kein. Te hynrei lada phi leit ma kane hangto ruh, hangto phin ïohi ka don katu ka jingduna, leit hangto ruh ka don ka jingduna. Te haba phi sngewthuh ba kitu ki briew kim beh hi re ïa phi na ka balang kaba phi don, phi pyndep noh marwei kein ïa ka hok ka jong U Blei. Namar kaei kaba nga la leh ha ka por kaba nga la sdang ban pdiang ïa U Trai, nga la shim ïa ka Baibl ba nga la ïateh kular kein bad U Blei, nga ong, A U Blei ba ïeit jong nga, kaei kaba thoh hangne, da kaba leh ngan leh, lada kim leh ha ka balang ruh. Bad ïa kaei ka bym shym la thoh hangne, lada ki hikai ngan ym leh. Namar ka ktien ka jong U Blei ka hikai ba lada leh bha ka kti kadiang, ka kti kamon, kam dei ban tip. Te hynrei ki don ki balang kiba da ai jingai sngewbha, jingai sngewbha ne em sha ka kam jong U Blei, ki da phah thoh kyrteng. Te katu ruh ka bakla. Namar balei, lada ngi tip noh ba itu i ai kham bun, itu i ai khyndiat, ha jinglong briew em ngin kham ïeit beit ïa kitu kiba kham ai shibun. Te ka mut lada ki briew ki kwah ban ai sngewbha sha kam jong U Blei, ngim dei ban pyntip kyrteng, ngi dei ban shu leit shu thep beit hapoh pla jingainguh ne thep ha kano kano kaba ki la buh ka jingdiang kaba ngi dei ban ai sha ka kam ka jong U Blei, ka jingnoh synñiang sha ka kam ka jong U Blei. Te ki don ki balang kiba hap ban da thoh kyrteng. Te ka mut katu ruh ka bakla kein, namar ba kam long te ba ngin leh ha kata ka rukom, namar balei, kan don beit ka jingpeit shiliang khmat ha ka jingim briew. Te phi ïohi pat hato ruh duna, hato ruh duna, hato ruh duna. Te phin leit haei haei ruh phin ym hun hi re. Tang ba ka jingïaseng pat phi donkam ban leit. Phin ong ngan shu shong noh ha ïing, ym long. Namar ka ktien jong U Blei ka ong hap ban ïa beh sha ka jingïaseng lang. Te ka mut lait noh tang da la long kum katu ka por lockdown, ym shah shuh ban leit jingïaseng, te leh kumno? Haba dang ïoh pat ka por te ngin ïa leit kein, haba ym ïoh shuh te ngin ïa shakri tang ha mynsiem ruh la biang. Te dei namar kata ka daw ba nga ong ba ngi, lada ngi smat ban pule ka ktien ka jong U Blei, haba ngi sngap ïa ki nongai ka ktien ka jong U Blei, ngi hap long kum ki briew haba bam dohkha ngi ïa jied shiah. Kaba dei ngin ïa pdiang, kaba lait ngin ïa kyntait. Namar ba ha jingim briew um don hi ruh ba biang. Te hynrei dei tang ka ktien ka jong U Blei kaba biang. Te lada ngim ïoh ha ki balang ba ngin ïaid thik thik, te ngin ïa ïaid marwei marwei, shimet shimet, namar ka balang kaba shisha lei te ka dei kane ka met ka jong ngi. Tang ba ka jingïakynduh lang ruh ngi donkam. Ym dei ba ngin shu ïa im la ka im ha la ka jong ka mon. Te dei namar kata ka daw da kaba burom nga ainguh ïa U Blei, U Blei u la kyntiew ïa nga na ei sha ei, namar balei, namar ba nga kham burom ïa ka ktien ka jong U Blei. Don kiba ong ïa nga, te lada nga mynta nga sah shapoh Rajasthan, ym don um. Pynbaptis um kumno? Te nga la ong ïa i te phim kynmaw re ka Hagar. Haba ym don um U Blei u la pynmih um na to. Te haba ka dei ka hok ka jong U Blei kaba ngi hap ban pyndep, phi tharai U Blei un pynmih um? Te don beit kein haba ngi don ka mon. Te utu u eunuch shapoh Ethiopia ruh, haba u la ïathuh khana u Philip, naduh ba sdang haduh ba kut, u la ïohi ka um, bad u ong mano un pynsangeh ïa nga ban pynbaptis. Ki la ïa noh shato bad la pynbaptis. Ka um U Blei u la pynmih hi hangto hangto hi, namar balei? Namar ba U Blei u pyndap te ka jingdonkam ka jong ngi. Te i la ong ïa nga, shari thah bym don wah re, hap ban ïa pyn-um da u thah. Te ïa pynbaptis kumno, ïa pynngam hata hapoh um, haba um don um, haba hap shu ïa pyn-um da u thah ban shet jingshet. Te nga ong phim ïohi seh ba ka duriaw ba saw ka la kat arliang, namar ba ïa ka jingdonkam jong ngi U Blei u pyndap beit, u ong eh mynta te kam lah shuh ban long. Kan ym long ha kita ki bym ngeit. Ngim dei ba ngin pynrit ïa U Blei haduh katta katta. Phi tip balei ki kam bah ki jia ha jingim jong nga, namar nga ngeit beit simple. Nga pule ka Baibl, ngam ju pule kum ka kot jingïathuhkhana. Nga pule beit ïa ka Baibl kum ka kot kaba phylla. Kum kata ka kot kaba don bor. Kum kata ka kot kaba im. Kaba lah ban leh ïa kiei kiei kiba ka pyrthei kam lah ban leh. Wat ha ka jaitbynriew Khasi jong ngi, nga tip bun na pdeng jong phi, phi tip shaphang u Damdoi. Haba ym don jia shuh ha ïing, u la ong ïa ka lok, shet da u sla pathaw sa ber ba ka mluh, da plied la kylla jia. Kita ki kam bah phi tharai ki jia tang ha ka por kaba la thoh ha ka Baibl, phi tharai mynta kim jia shuh. Ha ka jingim jong nga shibun bha ki kam bah kiba jia. Namar balei? Namar ba nga ngeit, ngeit ruh bad ka leh, ym dei ruh tang ban shu ngeit. Nalor ba nga la leh ïa ka mon ka jong U Blei, nalor ba nga ngeit ki kam bah ruh ki jia. Te kata ka um kan eh aïu te ïa ngi ba ngin ym ïoh um? Te ki don pat sa kine ki briew kiba ong, oh, ngi hap ban mih noh na kato ka balang namar ki ïa pynngam um ruh ki ïa shu ïa pynngam hapoh top. Te ka mut kum kita kiei kiei. Te haba ngi dang ïoh ka lad ka lynti ba ngin leit sha ki wah, te ngin leit beit sha ki wah. Te hynrei haba ngim ïoh pat ka lad ka lynti, kumba nga ong ïa phi, lada ngi dang ïoh ban leit jingïaseng, ngin ïa leit jingïaseng. Haba ngim ïoh shuh, la khang, te ngin ïa leh kumno? Te hynrei haba ngi dang don ka lad, ngin ym ïa ong te, oh, ba long kumta, oh, ba long kumta, ba long kumta, ba long kumta. Ïa ka bym ïoh U Blei u sngewthuh. Ngi la kwah palat ban leh kata, ngim ïoh, hynrei mynta te ngi ïoh em. Mynta te ngi ïoh pahuh, ngi lah ban pynngam. Te ïa kaba ngi lah ngin leh, ïa kaba ngim lah te U Blei u tip, bad ngi don ruh ka daw ban pyni ha khmat jong U Blei, namar ka ktien ka jong U Blei ka ong to pyni ka daw te ngan pynksan ïa phi. Te namar kata, lada ngi don ka daw ban pyni ba ym don um, ngam ïoh ban pynngam, te ka la ïaid da kawei keiñ. Te hynrei haba dang ïoh, balei te ngin ïa bun nia? Te ngim donkam em ba ngin ïa bun nia. Te U Blei u nang ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh. Te ngam pynshlur ba phin ïa mih na ki balang kiba phi don. Kam pher phi don ha ka balang aïu, ngi ïa shakri ïa ujuh U Blei. Te lait noh tang lada ki beh ïa phi te phi hap ban mih. Bad lait tang lada U Blei u ong ïa phi mih, phi hap ban mih. Phim dei ba phin burom palat ïa katu ka balang kaba phi don. Phim dei ban don ka mynsiem niam. Phi sngewthuh U Blei u ong mih, kumba u ong ïa u Martin Luther ban mih, te ka mut phi hap ban mih. Hynrei lada phi khlem ïohsngew ïa ka sur, shong ha ka jaka kaba phi don. Te hynrei lada ki beh pat ïa phi, kata pat ka la ïaid da kawei keiñ. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi, ïaroh ïa U Trai.